ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore ka College Puli Nursing ka babhatam na kabanta ki khna ka Meghalaya kala play ya ka admission minta. Hadian bakahima seorang kala IPOR ya Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ban pendamno ya ka jing penbena Raj Majai. Hadu ka khandai tarik mentau benai naitung. Uba peniat sing sie mula IPOR kela ya ka hima seorang bakadai ban lechimno ya ki kot pata bat dulir bakahima kala ai syagi barjalla. Habaya keren berkilat patai kubor uba peniat sing sie mula ong bamenta ka Executive Committee jong ka Council ka habbu por kela ba hapo ka khatsan tarik unaitung ka Executive Dorbar jong ka hima seorang ka daiban phalut ya baro ki dulir ki pata khendo ba ka hima ka Aisha ki barjala hamajai Shaka Council bangin bishar bat le ya ka badon kam. Shushu laong ba ka jing penmi ya ka notification ka day tang ban penim ya ka notification jong snem arjar khat khandai ya ka bala pendam no hau snem arjar arpo bat ban rapru ba ka ni ka notification jong snem arjar arpsau kalong ban perking bat te lakam ya ka hima banamai NOC bat ki weide ki kendon. Hoi mentas ngi don kaniga session ke bala sedang mentas ngi but keladon ka 0 hour notice kalba lawan ra di ba jambor war hakabide ban yolat ban yekren ban yatai halor ki jingmi kubor hakabide bat ki sautli ki hima ka soyong ka malai somat ka shela bat ka hima sora te yakini kilai tli ki hima ki banakmat la pensyai la ajing kren dai deputy CM he belong in charge jong ki ilaka ban kren hapok house te nakaliang ga jong nga kum CM ayo ban pensyai hakabide bat kajing mi kubor dangshen hakabide bat kahima sora khamtam kabide bat ka kam shnong majai te kumbangla pentip meneh pok kayeng bahoi kadai kajing sha bakala don kajing wan ye kendu naki khun ki hajar jong kahima sora hakabide bak kani ka notification ko order ka bangi penmi how ni benai jeliu arjar arpusau temene ngala pensyai bakani ko order arjar arpusau ngi penmi ban penyap no ya ko order arjar arpo namar kani ka arjar arpo ko order bemi na council la pelibiang no ya ka jingkhang le sela banong la pelait no ya ka jing perking ki bangi bu kendon ya ka hima khamtam hakabide bakshnong majai banam dei ban ai NOC ya ki barjala banam dei ban ai dulir lani kot khendo lani ki pata ya ki barjala hangthipo majai te ka longru ka jaring khat ru bahakani ka order aja ka khandai nadu ka kendon ka balai hadu bakhat wei la weng no da ka arja arpo te ngingi la penduk no e ka order arja arpo bat kala imbyang no arja ka khandai nadu kendon baningkong hadu ka bakhat wei te ha kendon ka balai ka don kani ka jing itu ya ka right majai te bat hoi ngilai kren biki kun hajar abede kani ka benta bat ngakwarun pensyai hang ni ba kadis council hi kanamla ban shnaraj thmai klem kajing penskem na kahima tehenrei habangi pechpat ya ka history lene ka jingya lenti jong kahima sora kaladon kajing penskem na kalyang kahima ya ka right majai lada buntli kisnam beladap tengi pai nadu arja nadu khat khandai spa khandai kaladon ka record nadu arja khat lai ru kaladon ka record bala nang penskem shushu daka executive dorbar jong ka hima sora hakabaide bu usodar jong ka right majai la itu ru hakawei ka order jong ka hima bakila itu wat ya ka right ru
Te nakaliang ka jungi ngi sudai ban wengi kini ban penking biang ya ka jing trekam ba lai lan than jong ka hima sora tam ha ka bide ba ka thain majai namar bala bun pelat ki nong nong ki bam de ki try muluk ki ong ba balai ban ai rai haba kendai phu na ki sispa kim de ki breu jungi te batang 10% la bandon ki khasi kharang te henry lada ke ka bangi nakaliang ka isi ngile ngi so ka badai namar ba ladangi itu biang kum kara kum malapan scam da kahima kamut kirang ba shnong kidon kat kum kanika an joga dis council ka ba itu lingba ka United Khasi Genti Hills Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959 kamut ngi itu bandon kirang ba shnong rei ka ba susi pat hadin bala pendu ya kata ka order aja ka khandai da ka order aja arpau lathung biang yaki chairman haki bon teli ki shnong kum bafra khandai teli haka thain majai da ki bam de ki khasi but kini ki bakam yale de kum ki chairman shnong kebala thung da ka hima kanang aibor shushu yaki barjala bakin yo NOC ladakin hab ban le epic sin ba yo epic bandrung thabut hangta le kila yo eka political rights kamut kanang klan shushu ka kanhun jongki te kaba arpat kini ki chairman ki bathung da kahimai da ki dakhar ki airu wat ikenusi ban yo trading license ba ki we la banong lane hakanu kanu benta kala play ka jingkhang te ka jing le ka jongi ka long ban perkheng ban khanglat te henrei ka don pat la ka jong ka jing snow pat khamtam habide bat ki kun hajar te ka jing dawa bat ka jing karpat jung ki kun hajar nadu kasngi baningkong ngala kran sya ki ba ngin ya penbait da kalenti ka ba dan jing su jing mut bat ngin bat nakaliang jungi ngin buram ki kun ki hajar henry tang ka wei pa pangasusi kalong habide ban ya kran syapang ka kam hima sora hangte kala bon ba ki kenrum kenram wat hadien ka arja ka khandai but ngedang yo ru ikikot pata khendo ke ba kahima kala ai ki bar jeladang hau arja arpho cheneng te kani kalong ka ege ke ba susi ba nakaliang jungi kum ka district council ka ba pej ba khmi khendo ka siap ba nginem la ban shu ngap nginem la ban shu khabrip iki khmat ban le kulut habangi i kum kini ki kam ba ka ba penmentoi penban yaki barjela te nakaliang district council ni shimkhya yakni ka kam but meneh po house ngalapen bena ba ngin aipor ya kahima hadu khat santorik ba kinle ban shimno iki duler ni ki pata khndo ka ba kahima kala dep ban ai yakni ki barjela hang tipo majai bakin 1.5 no shagadis council lene ban council hakmat jungi lem kumta nakaliang kadis council ngin hab ban shim ya ka bor hakti lajong bangin hiar ban penkhenra dalade da kadis council ban keni lot barok khat kitu jaka bala ayaki barjela katkum ki records but nakaliang jungi hi habang yakren hoy kadon ke jingkeno ba nga penmi ekani ko order ban mentoi khai kani katai hoi kadika majai kadika kat khai henrei nga so kumne lada kambet kasinshar khadar lada kambet kasinshar da karukom kabadai le se hangta le hakakam khai nang yo lat kibri banabar ki khon ki hajar so baha banya trailang bat ngi dis council habai dip kani ngiru nginya ai jingkershad ka ba pura but kani ka notification ka bangi itu right yang kamajai ru ngikhlem ai kanu ka bor ka balai luat yaki lakajong henry ka hap hipo ka himasora katkum kanika 3 tier system jong sinshar khadar tenrai ka bingidon hari khasi ngidon ka hima karai berkasno te lada kita ki khun ki hajar ki sngo bambiang ni kata ngin sapek ka ika babahatam manginle nakamta ka jingbet jimbiang jong ka ki khun hajar jong ka hima hibro ka we henry kanongrim pak bangidon kum dis council aku ben keren syai bangin namla pat ben compromise kat ben ya ai ka khendo ka siap ka jungi syaki barjela
Lani bakin yo INOC ban yo trading license ne ban yo khayi pat ikibar jelah. Te nakaliang jungi nginya trailang baki kun hajar baki shnong sethi enrai kata ka jingkentu jungi ya ka hima ka diban le kham kloi ha bedip kata. Ki keren kumba ngadai unong khayi. Ngadai unong sensyar te abun ki complaints ki bawan Syaka District Council wat haka kam khayi syathiru. Haka jingbom le renti nakaliang kahima haka bede ban ailat ya ka kam khayi syathi. Te ho nyimdei ka bor le si ban tuklar ya ka kam khayi. Te henrei kabangila ban yarap iki parado prasnam ngatraingin hap hi ban yarap. Te henrei ban syukenno bangan mentoi shimet mangan thi kala kata ka bamla banlong ka bangamla ban pediang but ye ki brio ye ki khasi kharahi ngadon ka hok ban yarap la kanu hanu ka jaka henrei ba kin penan kam de tu kentien but kin tho yangi kalong ka bangimla ban pediang but namar takadau nakaliang jungi hi nginamla ban shu ailat ya ka hima bakin le kat bomon hangti po majai ngai i lingba ki media reports bala keno bale don bor lada dei manga usiam bale don bor dei kat kum gini ki jinglap ki sakhi baka hima kale ni la de benweng na du meno henrei dang yo usiam basungthu badang sngap bajai te ngidang pechwa akan long kumno kani ka kam henrei benda de ki por bladem pila don kat kini ki sakhi ba pila le persya ya ka riti trikam jong ka District Council bat jong hima la de ban shueng henrei para mengingat so ba le se kanam dei than ban shu long khor than do kata henrei ngin ailat bakin ya penbet tengadang ong yo pa iem balada don kinunu ki brio po ka executive dorbaru ki belong ki mau jeng thut le si yo iem le ni ka dorbar jo ka hima ladai kabor jong CM badeban itu yakum kita ki breban weng henrei lada kan yai long kum ne lada ngin penlong inquiry biang la shau CM unong biang bangangam tip le kita te yanu pak ngin keno te namar takadau kat kum kitu ki dulir kendo bengiyo ki pata habakut ubasoi kerteng tu CM te henrei manu pak ba pentulun itu kikam ngindang hapwat nah kila don ki khun ki hajar ki bawan shangi but kila kedokti ya katu kat ne ya ka ba let's say ki ba pentut bai ka kam hima te but ngi iru lingba ki kot kisla pot council ki ba bun pham dei tangkar majai bun phautli ki shnong ki kala nong shun persya ke hima tang namar badan kum kita ki brio te hoi nganam keno hangni badai mano namar ngindang hap ban penlong jing toket te rei kila don pat kiba ki brio napo ka hima sora hi kun hajar kilawan ban pensno hangi ngam dei ba keren kumta nga kabashai nga kataru nga khamkhot mangai pa yam hadin bami kini ki kendrum kendram kwa la di ban ya kendu ngamdan hi ka phone number jong pa iem rang ba one la di District Council ngamdan hi ka phone number jong ta secretary henry ki phone ngai pek haka mobile ki di unknown ki kwa appointment ngong pek ngadang bunkam haka sngi bawan pa iem ngakran in general ngakran be kelum ngola dadan manu ba penwit balong mau jing thut haka hima phi hab bade ban suthu ban bha ka it ka hima ki kun hajar hab ban le da ka bor jong CM henrei lada usim ba sungo bamdan te ngin le kumno ngin hap shes na du la shai kin ngin penpoi ka jingtho cheka hima ba hapo khasan torek kin hap ban pen pilot baru khoi ki dulir khando kini tai mangin namla ban shu ngap lada fikran phangka i jai ben rio dei khilai hapo majai la bun ki ba yo shong nong remieng da ki khap ha ki jaka mani blai ba fer kimi pikeli ken mano ba ai long ngi balik tang sisin asin ngilai adu katno ka kelah te nginam kwa ba
ka jingyo lightlan jong ka hima ban shutung chairman ni kibar jela ban shu ai NOC pathar kumne ban ai duler khndo ban ai pata khndo kat baman nginem kwa ban penlong RR colony soi karat majai ba kiwe ki jaka nakalang jungi ni yang scam halor kanong rem kum gadis council ba ki ai ka badai nam taban yadai ki jai penrio jungi ngin hapan shim karai bating